Kublai step ipi waro ki pralog ngajo yo pi thia idem iwa bang iwa thiang nin siang teki Khubor wa bonja japo perthai ni step de bandra lian je pi chwa usdang i Khubor snya bhai subscribe but press how bell khnang wa yo pi Khubor menda uploadi hewan por te usdang i chaka Khubor ka ministry yong ka home affair da karpat ko yeki bru waro heliam ka vaccination certificate ka wa yo pi hadin wada chim dawai tika COVID-19 wamhoi upos phika ha social media neida wa em ki personal detail yong phi hakatu ka certificate ka wa ye ki cyber open em kam bakla ka Dubai Emirates airplane ka wa em hado lespan ruphau tali ki thau chong da her ko wa wi don hi passenger na Mumbai neida wa pan e ka sarkar wa em ka ni ka jut COVID-19 uti bruwan wachong hakate ka airplane da the ticket o haidor khat phra hajar tangka but da emo kam wasop house name irta idaw wayo o ulaluti kamte kam heni por lockdown nei pha wa emo ya ka golden visa o prime minister ka UK da ong o kat waten wara ki bru ya kani ka injection wo yada kujut COVID-19 daw injego hawayu ka perthai wara kawi knang wa yo like ki bru ten ya kate ka injection Neba em ki bru wamut wa katu ka dawai tika to ka wasi bha tani te daw kwa au inject hawayo ki bru waro kit uman pa ya ka khon yong o hadin wara khlat ko nei daw yo kujut COVID-19 da ka kari chimet nei daw wachims at wara ki ambulance dapan ki haidor khatsan hajar hado le phausan hajar iwajngai do phra phausan kilometer don hi cha kem ukhna wa pertuj paras sing neida wa ongo wa minister ki Arunachal Pradesh memu yodur to India nei bha memu mi dur India wa panman yote ukhna u ongo kamte neida wa pha ben ute u minister ya ka game wa khut ki ka battleground mobile India ko wa mut ki wai salan hei thau ka PUBG ka wada khang ki ha India cha ben ka account wa pertuj ani ha Twitter hadin wada tweet ko wa u ban ka Twitter ha India na do nin ka sngi hanrai kani to ka Khubor thop ron hi tem to do ya ka Twitter ongki kamte wat ya ka Facebook le kamte hi ongki wat ki newspaper le em ki wa panbot ya ka te ka wa tweet yong ka te ka account thok tang hado ne ka sngi pan ar ka Twitter ne ka Facebook le mem ucha ban ko ha India Arngut ki driver ambulance workshop bor ya ka pli ka manbei ka wakrong pisa yo uthet bam the di ha Rajasthan Jaipur kate ka manbei da lai go chaki police hadin wada e ki ka surok kam waman katte dara ki police ya kite ki Arngut chapatok yap ubru wale pha hundes ne mirta neida wasa kut wa pok jat yong station dinosaur ha Spain Barcelona da chem ki police ya kate ka jingja hadin wada em ki Arngut ki bru chipa chikhon ki waya lai pa ke hete thau te rasnyau ki wasma te man tho ki da chem ki yakate ka metyam te da pan tip ki cheki police ha ka jing mudur yong ki police da ong ki jan wahap ka phone yong te bru te mudu ka uching te sa ku do hete te manam lai deu te yapu hete sanspa nya phau nya ngut ki khna wasa conswet nei da wayap ka be upa yong ki hakani ka sen wa arwa wan ka kujut COVID-19 ha India ka sarkar yong kari India da kular ko wo chimkti yeki khna wado beido pa nei daw ka kujut COVID-19 cha kem lengut ki bru ha Bengaluru nei daw wadai black ki ya kada wai wa pertuj remde savior hei dor chpa hajar tangkam ida wai wa panem kam ki hei wo sumar ya ka kujut COVID-19 ha Bengaluru da ong ki police but da yo ki kem kam wa arpausan kolongkien ki wadangsa cha kem uwi u journalist ha Karnataka neida wadai o yaki certificate thok negative test yong ka kujut COVID-19 da ong ka sarkar wa ka tu ka post wa yopi ha social media wakat ki wachim ya ka da wai tika kujut COVID-19 daw yap ki ha ka arsnem to ka Khubor thok doni mto iwa sakhian u chief minister ka Tamil Nadu dang pan he cho u ya ka jing yarap yaki manyung yong ki journalist ki waklan nei daw ka kujut COVID-19 nakasan laktangka hado chpau laktangka haka Wednesday cha kem lengut u director owner wa chief ka company wapat ya ka cable car hejing ya to wa ka tu ka accident ka wajia yong ka cable car haka tu ka si Sunday wayap hado khatsungut ki bro da suba ki police wapan si break ki te ki lengut ya ka te ka cable car nei te daw accident ko khublai chibon ya phi waro